KC Student Union Langba ka Employment Monitoring Cell bat kinong yalam ka KSU North Kasil District Unit menta ka sngi ka arpanyo trigu nopra ar hajar arpusaw kila hiya shaka College of Postgraduate Studies in Agricultural Science haumyam bat mars tip shapangane udin jongane ko college ulaphet naga college daka bapen bena bo udon sha Guwahati kane kala penlong ka seng ban khang talai ka office jong u bat mar kumta hi ulon poi shaka college ka jing dawa jong ka seng ka long halor ka jing penlong exam ban thungkam jong ka lower division clerk bat ka upper division clerk baka college ka bu ka exam center sa Guwahati bat kane kala penjenjar ki samla wat kam wat jam khamtam ki to ki bawan na ka long ying ki baduk ka seng kala subajur balale ya kane ban pensuk ki barjala ki daw ki long baki advertisement bala penlait na du usnam ar hajar pulai bat ka exam ka bala de ban tho ahu Julai ar hajar pusaw ha ki jaka ba pher ha omiam bar hasilong henry lapan kendri ano ya kane pelong ha Guwahati lai ba south rek jong kala langkot ar hajar persan kabas ngau phla kalong baki briu na Garo Hills kila tho hatura na Manipur kila tho ha Imphal bat kiwi ki jelaro kilong kumta henry ki khasi pat la phatho sha Guwahati kane kala penbitar ya ka seng bat kala hiar bani kren menta ka arpo artrek no pra ar hajar pusaw bat buru ka jingtho henry na kalyang udin bat u vice chancellor ka CAU kimsham la le AA kabala penlong ka seng bakan hiar biang mandagas ngi ka jing ya kren kamsham long ka berhenti namar udin umsham la kwa ban kubur ya ka jing bakala bat ban penbej ba ka exam kan long bej ha yam hasilong kabala penlong ka seng ban beno ya u na college bala da umpe ya kan kam na kalyang jong ka seng kanom sha shu ya ubon long ku udin jong ka college bat ban yu kjat ha ka jela te mandagas ngi berajan miet na kalyang ka employment cell jong ka KSU bat kinong lam jong ka North Kasil District Unit nilawan ki kendu yudin kade halor kamat jong ka exam thungkam kabade jong ka LD ba UD ka ba ka center ki penhap shapo Guwahati kani ka advertisement la pola nyurus nam arja arpulai bat jisha ka exam kala de ban de hubnai Julai arja arpusa henry na kidab ki kam pentep kila postpone kani exam sha Januari lai tarik ba sautar Januari kat kum ka admit card ki berim ki pi ba ya ka exam di bantu apa UCC college menta pat how new ka admit card ka bathumai i pa ki ai ka center sipo Guwahati kani ni thu ba ka du ki suba ka di ban penyarap ya ka tu kan ningut ki we ki break beri ki we pa ki jela ban pensuk ki bakin la bantu ka exam buat ban pendu ini kiran kumbasan hajar ngut ki candidate tiba apply na kalyang jungi la ong ba kumno ba ki kena aba ki hap kini tho exam shu Guwahati wat la ka office ko dan ni yang scam ba ko nong rem ba ka exam da ka di ban tho be hapo umyam dam la ban pendap ha ni ha hapo kan ni college ki ban pech kiwi kumujule kiwi institute ma kapur kani ngi ju ka juja na kapor sa kapur bat ki central universities ki bawan shani ni ka jingja hani grem ka dalat kam ki phatho sha Guwahati kani ka penjenjar ya bun ngun ki pardo parsnam ki ban lek ban tho exam Guwahati khamtam kitu ki bawan la kalongi ka buduna nomor ba ban lek tho exam ste ka bai boro kabun ka jinglun but onda lek tho exam ste ru ki hawa dik centers ki ba pher ki break import poi ka jinjar ki ru te nila ikran ni kita kimat ki boro but ka ba kham so phla kalong ba ki break ki bana Imphal ki ok tho exam she Imphal buat ki bana tura ro ki ok tho exam she tura na asam ki ok tho Guwahati henry tang ki badi na po umyam pat ki hable sha Guwahati kani kadol ki bangi tep kadol ki shalindet ki ko ban tap ki break jong na kalian jungi lai karen budin rei ulong bapin ni yang scam ba lada unumla ban pentikana baka exam kan long hapo hani hapo umyam ne hapo shulong te kamut ba umde umdon hok re ban bat kum udi uong ai daw ni ba umdon kabor ban li kata kawan bit na po vice chancellor na po Imphal henry hadin pat uong ba na po vice chancellor ai kabor skidin boro tang ka jing yakran du ilas tu ba kidon ki ba yale ban buri anta indi tang kini kimat kidang bunchu kimat ki ba kani ka college ka bun ka jing de kundum kandram ka tungkam tungcam bat kini ki baro in sawan ra hadin henry ya ka bumentahi ko ba kani ka examination jong ka LD bajudi ka de ban long hasulong ba lada kimla man long hapo shulong ne hapo umyam te kamut minum aila
ba kini kandak kani exam sebo gohati namar ngitep hi lara ki kena jungi kili thok stage gohati ru kinum dan bapas namar kala don pa ka jungi subu jungi ban thep ki beri ki jongki wana asam ban wan tre sebo kani ke jala bat kani ka jala ji kamde kum ga dustbin ba kiwi borok kin wan yo ek employment chini ni pe kani college man kapor di hak academic admission ru bon ki boyo ki banabar wala kadon ka reservation kadon ka kota jungi ru jula kinju pendap ki ai bi ki banabar kini bun sing lawan ba kadi ka jingle juni udin hi na kapor sa kapor tingi menta ni ada betul ni lawan ya keren ni lele ban penbej ni kamsi so kata ka jingi keren ka jungi ni ong bi kawai lada umla ban pentikna dan bor ban wan raya kata examination center sini tegam dei hoki ban don ni ban tri ban bat udin ban tri ni apo ni ong no ba unlik no cha na ibu wan bat don kam re ban wan tuklar hapo kani ka jala raju Ego la khang das te kum batai nilai ibu bangi ong bangi nilai ibu ka siti ka jungi naru arklai trik nilai kendu shwa kataru nilai bon kendu marsen te pi bekal chef ya examination center ha to kapor ngilawan nilai ada ka jingtho nilai batai u baki jingi ki babunjan baki kena jungi kin mak lada ki tho exam shko gohati ula shim kata ka jingtho andre watla naru arklai trik nilai shim lale nilai ong bangi wan kendu mtasni marsen te bangi ong bangi wan kendu marmar ula phet uang bu dan segohati masun kang tala ya ka office ka cu apo 8% menit lawan position ni te kata ka iki ka peni ba ula thok uskor kamdon i kum kata heli thok uskor usu yeli tang ban dili ya kapor merte hakikat to kan si kata khang no kayu ka khang no college tingla bani kendu inu nuru bat laiteri kala dan exam te ki kan ka exam kanya te de halo kata kan rem ni ong ba ada penting kena bakal exam kena cuni ya minum ailat wan kemudian hapo kanika college.